Kyrwoh shum kabu ki Malaysia nakadaw ka jingcha sha setyap ki nongshong shunong ha mukro West China Hills District kila thang ki wai kali tourist hajan miet arpo artrek na wieng archar puar hajan Jhalupara Shillong kading klang ni kali hagarkom ka ba ishir khai ba ba hadu ba plat ke ni khubor om shim layo chingtep lakin don ne em ki ba mansau Hello.